Ka Federation of Khasi and Jantia Garu People lengba ka socio-economic reform movement hene ka sngi khatsau tarik jemang Lalit banya kendu yo Menteri ke Animal Husbandry and Veterinary ba San Borshulai halor ka jing ba kinong ri jing ri ka jela ki ya kendu hapo ka jela kamtam haki yo ki han bar haki we ki banta habakran shekilar pathai khubor u president joga seng ba dandi khongset ulo ong ba nakapor shakapor ka sarkar jela haki block pat ki district ba pher ka ju ai ki jing hikai habaya dei bat ki kam ri jing ri bat shukut tang haki jing ai jing hikai bat kam judon pat ka jing budin ya kilong kiman kumnu nalor kataru baki skim kiduna baha hak bayadai berkinong rijing ri namar ka sarkar kadon kajing temu tang ha sekretariat ndrei shikiling kha bat kishnong ki thaupan badon ki nong rijing ri kajing rap kam jupoi bat ka kut betang hakaktin napo sekretariat kumta uloong don kami ka sarkar ban shim khia ban phai khmat ban yarap igi pa ba nong rijing ri knang bakin im bat kaban dong ru kum ka wei ka lat ai kam ai jam Hagpan kong nakaliang jong ika seng lingba kani ka socio economic reforms movement menglai anti menta abun bun senam lalu senam arja khan rio te ngila kami ba bade bakani ka kamri jingri na kamreng ru ne pokok jala ka jongi te kani ski bangwan american do ya I minister basan boshulai bade minister bapet kami ka tanat veterinary tinggal man pawe ki jing awaki pai ba no ri jing ri ki kendo akan ka ri ki jongi te ke jing ka bai kendo kalong ka bun pha ani thui pi na du ka ba na du kayo ka hat ru bunsin nakaliang ka department naka post ka por man laki district man laki block ki jupen long ki ka training mana ka ta ki hikai mo ya ki pai ba ka jongi ha ba ka ban ri jing ri ban ri CR ri sniang pakum ta ter Hei, habakut pat kasukut tah training. Kamjudan men follow up nakaliang jok sarkar ke, nakaliang jok department ru. Komno baki ni kinong rijing ri mo, kiman komno kilong komno. Te bolsi kijing ki skim ru kaduna ba. Te nata kata hi iba komba kalong mentahi ke sarkar hi kadon kijing temu tang pos sekretariat. Hei, banong support ki lingkha Sikisnong kita waktu dan siang di pardok personal majungi beri juri kam jupoi kasih kut beta kam kut beta ketin po sekretariat di wan man personal menta show menteri ba dan kam makan simkhia nak kalian ada government man kerja ni pai ba na ri juri kijongi nomor kom kalau menta ngi ba kata kajing kiu kita kajing mau kam jang jok na khasi mo kajur ba te kam tam ba na astan te nakaliang jongi kaseng ni ba laka na lada nakaliang joka sarkar ka simkhia kani ka kamri jingri lu kani kawai ka kalat ai kam ajam ki kena sama ka jongi bat kawai ka long ba ka jinglap ka jongi lingba kani ka bangia anti menta lingba socio economic reforms movement ka long ba deki bun pau snam ka long ba ngi kum ka jala ne kum ka jat mede midang up na sabar ba ya ki do ba ka jongi daru CR isniang masih wakadok haru te aga jenglap ko jongi kalong ba ya ka hawa ka jing tut ka pisaru kan ka jala ka jongi ka jing let ka pisar ka jongi dan ka jala ka jongi sipo ki sikui ki jala mo ki bawan man de ki jingri ki joki sani kira poi de ki jakro haksis nam te kani ru kaya ka penihar ni kata ka yo ka kot ka state ka GDP jo ka state tinggal de kran buat menteri rangba anta buat sekretari jo ka transport veterinary department ya ka bagi ong bala ka sarkar kala pencim khia kani kadi ki jingyo nong jogi bubun balang ka sarkar penyo nong wat ki nong sosno kenyo yo nong ti sa kawiru kolong ba ka jingbar ka up lada ni ka lada kum ka department kamdan kata ka jing check mo ya kini ki jingri bawan nak ki jala sini ki jala ka jongi nama mo kedon ka swine flu ki ong ka ba ki jiyo pang ni ki mana ti lada ailat
Thamdan ka cek ikini ki merat wan nako ki jala shani ki jala ka jongi kalau ke kebu ke jing ma pa ceki pai ba ki nong bam do ha ki jala ka jongi tingla ekran ya kataru bat sa ko ru om dei ta kataru ke jing ma ceki ya ki nong bam do andre wa ki nong ri jing ri ru ka kata ikini ki bari siar ki bari yang ha ka ni ka wilung khasi jantia ka jongi rakum ki isnyang bawan ba ki warna e kata ki nyang jipang tege ki jing do nong ka bakra hiru jadi halo ita hi nakaliang juga sarkar te gila ekran ni om wapen ka sarkar hi ka shu a ta ka training dadap a ka training ka shu i bikum tu ki no rijing ri wa ya ka dor ya ka dor ba caka ban ni ban mo khti no ki no ban analyze mo kan nu ko jing lu jing sat ki no rijing ri ba kan nu kan tu dor ya ka dor ya ka dor ka bakin dia mo kanang bakan dot kata ka jing nong mo khendiat such 4% ka 1% ru ino rijing ri tinggal akran ya ta te nakaliang juga ila pensno juga so menteri bari ban pe ina katna te nakaliang ka jong hi wong ba kilong kitaki ke bang warra ahmad jong kilong bolong valid points te nakaliang ka department ke organisasi aka koi terek bak sentip yangi kalau ba ada ke sarkar pa kam shim thai kan ni ngim man sing atrai ha an lum pa ka jengalang ka ba he ma ya borok ni pa ba no ri jing ri ba mo ke badan bentah kam ri jing ri jong ki ya ka ba ada sarkar kale mutulab mo kam snap ni jing dawa jong ni jing man pesno ko jong ni atrai ha ya ka oi kan ti pa hi kat ma kalang hadu bentah umdan ni mo long kamdan dia nak yang katanat veterinary department henry pat kalong ba haki jakau ado kumbalong menta ka ba itu ka sarkar hi tak ketika modern species abator pamoyong tai hangtai nganu banong ba shoban ba dia kamar ba ki doktor gadan te kila check hi henry katai pat kam cover ya borok ya ko ki district ma ta ni po Shillong city hindia kemudian kini ki mark bo kini ki dok barak sebar manu punya iyo pat iso banyak sebab em ke kum ke jingtip ko jongi kau kilong kiwan ra mit sekiyo bo per kum Shillong hapulo samat sa siyo do kum ta selain khra ne serenja kijai em ke nakai ka jingkular ka jongi nakaliang menteri kalong ba aku trik matau bana kin sa shong jingalang jo department kin sa pet punya ekniki jingwan ban dawa ne ban request mangi nakali department ekniki points baro de maki kin sa shong kin sa pentip yang ipat hadian de tang ita ingin ura de first step mo inang inti ngilong government kan sim khia na kam sim khia pan sa pet ba ai kan tip ni